Nyngkong nyngshap, ym don ei ei ruh em ha kane ka pyrthei. U Blei Trai Kynrad u Nongbuh Nongthaw u la pynlong tang ïa ka mei ramew marwei bad ïa u basa uba long u tnga jong ka. Kine baroh arngut ki la im ha ka suk ka saiñ la ka jong. Hynrei ki la don kawei ka jingkhuslai kaba pynsngewsih ïa ki synñia bad sngi, bad kane ka long namar ba kim don khun don kti satia. Ka ramew ka diaw ka sngewsih ha la kata ka im suk im saiñ, bad ka duwai kyrpad miet bad step ïa U Blei u Nongbuh Nongthaw ba la kumno kumno ruh un ai tang i mat kylliang ban sah la ka jait ka kynja. Ynda ki la ïai kyrpad kumne, ynda la bun la ka sngi ka ïa, u Nongthaw u la sngap ïa ka bad u la ai ha ki san ngut ki khun, kita ki long ka sngi, u bnai, ka um, ka lyer bad ka ding. Ka sngi ka la long ka khun phlang sngi kaba ïohi shuwa ïa ka pyrthei ka jaka, bad ka ding pat ka la long kum ka khun khlieng kpoh kaba ri bad sumar ïa la ka ïing ka sem, la ka kam ka duk, kumba ju dei ka dustur ka khun khadduh. Kumta ka mei ramew ka la sngew phuhmut phuhmat bad ka la sngew phuh mynsiem ba la roi ka ïing ka sem, ka jait ka kynja, ba la parum pareh ha lynti ha dwar. Kumta ka la don ka sngi, ka um, ka lyer, bad la man ka ding ka siej, la phuh u syntiew u skut, ka pyrthei ka mariang baroh ka la pliah baroh hi shait. Katno ka kmen ka sngewbha ka mei ramew haba ka ïohi kat kane ka jingroi jingman parum pareh. Ynda la katto katne por, ka la kyrpad ïa U Trai Nongbuh Nongthaw Nongpynlong Pynman baroh shisnih pyrthei ba un sngewbha sngewsynei, ba un ai nongsynshar nongpynïaid, u ban phikir bad ban sharai satlak ka pyrthei ka mariang. U Trai Nongthaw pat haba u la ïohi ïa kata ka jingangnud jong ka ramew kaba la trei shitom ban pyniphuh iphing ïa ka mariang, u la kular ban pynhun ïa kata ka jingkwah jong ka. Kumta ka la long ka dorbar bah dorbar san ha bneng, ïano ban phah ban wan synshar ha kane ka pyrthei. Ynda la bun la ka sngi ka ïa ba ki la ïasaid bad ïa pyni ir shi ir, la rai ban phah ïa ki 16 bynriew bneng, hynñiew bynriew, bad la khot ïa ki ki hynñiew trep ki hynñiew skum. Kine ki la wan shong ha kane ka pyrthei, ki la shong suk shong saiñ, bad ki la trei la ktah, bad ki la nang paroi parum pareh ïa ka pyrthei haduh ba kan da iphuh iphing baroh shi tyllup. U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ka pyrthei ka mariang baroh kawei, bad u la ïateh jutang bad u khun bynriew. Kata ka jutang ka long ba lada u briew u ïaid ha ka hok, u im hok, un sumar kyndong ïa ka aiñ Blei, U Trai na neng na tbian un kyrkhu kyrdoh ïa u, bad u bynriew ruh un suk un saiñ, bad un ïaleit ïawan sha bneng katba u mon, na uwei u lum uba kyrteng u lum Sohpetbneng. Bad kum ka synjat jong kane ka jingïateh jutang, U Trai Nongthaw u la buh kawei ka ding kaba kyrteng ka ding ïei, ba kan long barabor ka dak jong kata ka jingïateh jutang. Te katba u bynriew u dang bat ïa ka hok bad ïaid ha ka hok katkum ka aiñ Blei, u suk u saiñ, u roi bad u manbha manmiat, um tip ïa kata ka khuslai ka sngewsih, ka shitom ka shijot, ka shun ka pen, hynrei ka shlei ka jingïeit jingsngewbha salonsar. Hynrei hapdeng kane ka suk ka saiñ ka manbha manmiat jong u khun bynriew, la nang don uwei pat uba peit matdong da ka jingrah bad ka jingatkhu ka mynsiem, bad u pyrkhat synñia sngi khlem ïohthiah ïohdem kumno ban shem ka lad ban riam bad ban pynhap ïa u bynriew na kata ka suk ka saiñ. Ynda u la ïai dem pyrkhat kumne bun bun sngi bun bun bnai, bad la u phut u pyrton la jong, u la wan uwei briew na la poh Ñiamra ba u shong shapdeng u khun bynriew. Une u la long u Ïakjakor Khyndai Ñiamra. Ka khmut ka khmat jong u ka long byrnep sohkhruh tyrdum bad ka nep lyntuiñ. Ka met jong u ka long kum ka met kyrbei. U long uba ïong baroh shi rynïeng, hynrei ki khmat jong u ki phyrnai kum ki phliah ding. Ka shyntur jong u ka long shaweh, hynrei ka saw kum ka snam, bad u thylliej jong u lynter bad u phyrnai kum ka ding. Halor ka met jong u la don artylli ki thapniang, kiba long kum ki thapniang lymbit, bad u tdong ruh uba jrong kynnet. Ynda u la ïaid katto katne por ha sla khyndew, u la ïakynduh ïa uwei u briew uba i shynrang bha. Kumta u la ïakren ïakhana shaphang ka pyrthei ka mariang, bad namar ba u long uba pnah ktien pnah thylliej, u la pynmlien ïa uta u briew bad u la pynshoh bieit ïa u. Ynda u la kren katto katne por shaphang ka rep ka riang, ka trei ka ktah, u la kren shaphang ka diengiei ruh, bad u la pyni katno ba ka heh ka nang san man la u snem, bad ki tnat jong ka ruh ki la nang ïar nang ïar, bad kan poi ka por ba kan taplup ïa ka pyrthei ka mariang baroh, bad ki jingthung jingtep baroh kin sngop, bad kin duh lut khoit. Hangta u briew un shu ang um, namar un ym ïoh shuh la ka bam ka sa. Lada phi ngeit ïa nga, u nongwei shisngi u la ong, hynrei uba sngewlem ïa ki para jingthaw, ki para mynsiem, te phi dei ban pom noh ïa kane ka ding kynsha. Uta u briew u la sngew ba kane ka jingpyni jong uta u nongwei ka la long shisha kaba dei. Kumta u la kren, u la khana, bad u la pyni, u la sneng ïa la ki jong ki para bynriew baroh kumba la ong uta u ïajakor. U khun bynriew haba u la ïohsngew ïa kum kane kaei kaei u la kyndit bad u la sngew sheptieng her bad u la suh jer riew. Kumta ki la khot ïa ka dorbar dorsha ban ïa pyrkhat kumno ban pynngat noh ïa kata ka diengiei. Ka dorbar ka la rai ba dei ban pynngat noh kloi katba lah, namar lada kan nang ïehnoh ïa ka kham slem kan nang heh nang heh haduh ban ym lah shuh ban pynkhlem ïa ka. Kumta ki la shna ïa ka wait ka sdi bad ki la shut siar bha ïa ki bad ki la pom ïa kata ka ding. Ki la ïatrei shitom baroh baroh shisngi, hynrei kim lah ban pom ïa ka tang shi pawa ruh na kata ka jingheh jong ka. Ynda la lap kaba dum kine ki la leit phai noh sha la ki jong ki jong ki ïing ki sem da kaba ïakut ba kin ïa wan pat sa lashai ka sngi kham bun ngut bad na man la kawei pa wei ka thliew ïing. Tang shu kynjat shai, la tuid u khlieh shynrang baroh sha kata ka diengiei, hynrei katno ki la lyngngoh ba kata ka ding pom kam shym la don shuh. La katta ki la sdang ïatrei biang khui, hynrei ha kata ka sngi ruh kim lah pynngat satia ïa ka, namar la lap noh ka miet. Kumta kum lashai ki la wan biang, hynrei ki la lap ba kata ka ding ka la dap doh biang. Kane ka la pynlyngngoh ngaiñ ïa ki, namar ynda ki la wan sa ha kawei pat ka step ruh ka long kumjuh shi kumjuh. Kumta ki la khuslai haduh bym lah ong shuh bad ki la ïa bynñiaw paralok hi. Ha kata ka por la wan her ka phreit kaba la wan bam kba. Bad haba ka la ïohi ba u khun bynriew um shad um kmen kumba ju long, ba u i sngewsih, ka la kylli ïa ka daw na uwei u tymmen. Kumta haba ka la tip ïa ka daw jong kata ka jingbynñiaw u khun bynriew ka la ong, nga ïohsngew ba u Nyila u la ong ba kan sa san bha kane ka diengiei, bad ynda la dum tlip ka pyrthei, un sa kma kylleng bad un sa bam doh ïa u khun bynriew. Bad dei ma u uba la wan jliah ïa ki ding pom jong kata ka ding ba kan dup dap doh biang, khnang ba phi phin ym lah ban pynngat ïa kane ka ding. Hynrei lada phi ngeit ïa nga, to ïa sdang ban pom biang, bad man ka janmiet shuwa ba phin leit noh sha la ïing la sem, to phniang pynap ïa u sdi bad ïa ka wait ha kata ka jaka ba phi la pom, bad haba u khla u la wan jliah, un phot ïa u thylliej jong u. Te u bynriew u la khih biang ban ïatrei ïaktah, bad ynda la prem miet u la pynap ïa kita ki sdi ki wait kumba la ong kata ka phreit. Ha kata ka miet u khla u la wan ïaid biang na jan jong kata ka ding, bad haba u la ïohi ba ki briew ki la pom biang ïa ka, u la leit jliah lep lep ïa ka. Hynrei la dei pynban ha u syrti u thylliej jong u, bad u la phot ïa uta u thylliej jong u. Kumta u la phet noh soit, bad naduh kata hi ka miet u la buh shun thlong mluh thlong sying ïa u khun bynriew, bad u la byrngem ba lada un lap, un pynhiar kput ïa u. Ki briew pat ynda ki la ïatrei bun bun sngi bun bun taïew, ki la lah ban pynngat ïa kata ka ding. Hynrei u trai nongbuh u trai nongthaw u la sngewsih ba u bynriew u la pynkheiñ noh ïa kata ka jingïateh jutang, bad u la pyndkut noh ïa u Sohpetbneng. U bynriew pat u la sah ha lyngngoh namar um lah shuh ban leit ïa wan sha bneng kumba mynshuwa. Naduh kata ka por, ka pop ka sang ruh ka la nang jyllei ha ka pyrthei, bad ka suk ka saiñ ka ïaid ïabha shi tyllup ka pyrthei ka la kylla khongpong. Kyllon ka hok, ïeng rangbah ka pap ka sang, naduh kata ka khyllipmat. Te naduh kata ka por ba la jur eh ka pop ka sang bad ym don shuh ba sumar ïa ki aiñ Blei, ka pyrthei ka la dum tlip bad miet bad sngi. Bad ynda ka la ïai long kumne shi kumne bun bun sngi bun bun taïew, katto katne ki briew kiba hok ki la ïakyrpad ïa U Blei ba un ailad biang sa shisien ba ka pyrthei kan shai biang, lymda kumta te la ïap lut baroh. A Trai Nongbuh Nongthaw, ki la duwai, me uba buh ïa kaba shai kaba dum, ïa ka miet ka sngi, ba u khun bynriew un ïoh ban trei ban beng. To isynei ïa ngi kiba sah ha ka dum ka lyngngoh, ha ka ïaid tare kylleng kylleng sharum shaneng. Ynda ki la ïai pyrta ïai kyrpad kumne, U Blei u la ai buit ïa ki ban ïai pyrkhat pyrdaiñ ban dup shai biang ka pyrthei. Kumta u briew u la ïalum ïa ka dorbar bad u la khot ïa u laiphew mrad laiphew mynsiem baroh ba un ïa wan sha kata ka dorbar. Ynda la poi kata ka ïa u la wan poi u laiphew mrad laiphew mreng baroh sha kawei ka lympung bah lympung san ha kjat u lum Shillong. Hangta ki la ïakren bad ki la pyni ïa la ki jong ki jong ki nia. U kseh ruh u ban pynshai ïa kata ka jingïalum dorbar u la ai ïa lade ba kin thang. Haba la bun la ka sngi la u bnai, ka dorbar ka la rai ban dei ban ai jingkñia ha U Blei ban pynbit pynbiang ïa ka pop ka sang jong ka pyrthei. Baroh ki la mynjur ïa kata, hynrei ki la kylli uei na ki para mynsiem u ban leh ïa kata ka shah kñia kum u nongkit pop. Hapdeng kita kiba ïashong dorbar ym don satia uba lah ban treh ban long uta u nongkit nongbah jong ka pyrthei. Haba ym don kumne, u bynriew u la kut la ka buit la ka stad. Hynrei ban pyni ba u long uba kham stad uba kham tip ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, u la thaw lad noh bad u la ong, hato la don lut hangne baroh? Kane ka jingkylli ka la pynlyngngoh ïa kata ka dorbar pyllun bad ki la peit shin peit lyngngoh para ma ki hi. Hangta hangta la mih bluit u kbeit uba kham shai ka khmat u la ong, nga imat ba u syiar um shym la wan dorbar. Te u briew u la ong ïa ka dkhoh ba kan her thir thir ban leit peit ïa u syiar hapoh krem, bad lada u don un wan ïalam kloi ïa u. Ka dkhoh te ka la her thur bad ka la jah ha kata ka jingdum synñia. Bad tang shiphang ka la wan biang bad ka la ong, ko Kynrad ko bakhraw batri baroh, u syiar u don hapoh krem, hynrei um treh ban wan namar u sngew lehraiñ ba u lyngkhuid lymboit, bad u ong ba lada ka dorbar kan ai ïa ka kup ka sem te un wan. Kumta u briew u la phah ïa u ling jathang ban her stet katba lah ban leit shaw ïa u syiar namar ka dorbar ka dang ap ïa u. Bad u kular ruh ban ai ïa ka kup ka sem, ka deng ka phong kaba biang. Hangta uta u syiar u la wan ban poi ha kata ka dorbar, hynrei u la ïeng ha kyndong haba dum bad u la ong, ko bakhraw batri baroh, ha khmih nga la poi, hynrei phin leh aïu ba phi phah khot sa ïa nga u lyngkhuid u lymboit, u bym ïabit ïabiang ban paw ha ka dorbar ki heh ki haiñ? U briew u la kem ktien bad u la ong, koit, kam lei lei, ngim sngew ei ei ïa kane ka jinglyngkhuid lymboit jong phi. Nga hi u bynriew ngan sa kit khlieh ban ai ha phi ïa ka kup ka sem, ka khor ka khriam, tang lada phi kohnguh ban bah ban kit ryndang, ban long u jingkñia ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ban dup shai biang ka pyrthei ka muluk. Bad u syiar u la ong, na ka bynta ka bhalang, te lada U Trai Kynrad na neng na tbian u shah ba ngan kit ngan bah ma nga ïa ka pop ka sang jong ka pyrthei, nga u lyngkhuid u lymboit, uba duk uba toi, u khlem bor khlem sor, ngan kyntait lei. Tang ba ma phi u bynriew kumba phi la kular, la pynmih la ka juban hok ha khmat kane ka dorbar, phin ai ïa nga ka kup ka sem, ba ngan long uba bit ban leit paw ha khmat U Trai Kynrad ban ïasait ïawoh na ka bynta ka suk ka saiñ bad ka jingshai kan shai biang ha ka pyrthei. Haba la kut ïa ka jingkren u syiar, ka dorbar ka la risa shait ban pyni ïa ka jingkmen ba la mih u ksiang u ban ïasait ha dwar U Blei. Bad ki la ïa ai katba ïa don ei, u briew u la ai ïa ka spong khor spong rusom, bad kiwei kiwei pat ki la ïa ai ïa ka kup ka sem ka rong ka rup kaba biang. Te u syiar u la riam la beit kuit, bad kum u rangbah dur bah dar u la ïeng jreng hapdeng kata ka dorbar, uba bit shisha ban ïeng ha khmat ka dwar U Blei, ha khmat u Nongbuh Nongthaw. Hangta ka dorbar ka la rai ban ïaleit ki rangbah ban synran ïa u syiar sha khmat ka dwar U Blei. Hynrei namar ba ka lynti ka dum bad ka jngai, u syiar u la ong, to ngan nang ïaid ma nga sha khmat, bad ngan nang krat nga ïa ka lynti, ba phin ithuh ban bud nadien jong nga, bad ka ba ka ding bad u briew jong phi. Te ynda la jan poi, ngan sa ap bad ngin sa ïaleit lang ha dwar ha ka jingkhang U Blei. Haba ki la ïa mynjur baroh, u syiar u la mih bak bad u la ïaid bad u la krat ïa la ka jong ka lynti, bad kita ki rangbah pat ki ïa bud nadien nadien jong u, haduh ban da poi ha dwar U Blei. Ka la long hangta ka dorbar ha kaba la wan poi lut ki jingthaw na bneng. Bad haba kata ka dorbar ka la sdang, u syiar u la mih haphang bad u la nguh la dem ïa u trai nongbuh nongthaw bad u la ong, Ko Kynrad, ko nongbuh, ko nongthaw, uba buh uba seng ïa ka pyrthei ka mariang naduh dang nyngkong ka sngi. Phi la buh hok, phi la seng hok keiñ na dong sha dong. Hynrei yn leh kumno haba la wan pynshad pynking u dusmon khyndai ñiamra, haba u la wan pynshoh bieit pynkylla ana ïa u khun bynriew, uba long u nongsynshar, u nongpynïaid ïa ka pyrthei ka mariang, ïa uba phi hi ki trai kynrad phi la thung. Te naduh ba u khun bynriew u la pynkheiñ ïa ka aiñ ka jutang Blei jong phi ki trai nongbuh nongthaw, naduh ba u la ryngkang hukum ïa phi, uba lah uba ïai, ka pop ka sang ka la nang roi nang pah ha satlak ka pyrthei. Ka jingsniew ka la nang ban, bad ka pyrkhat pyrdaiñ um nang shuh ban pynshong ïa kaba biang, bad um tip shuh ban leh ei ei, haduh ba kaba dum ka la dap tlip ïa ka pyrthei bad ïa ka bneng baroh kawei. Te lada phi shah ma phi ki trai kynrad, nga kular ha khmat ka burom surom jong phi bad ha khmat kane ka dorbar baroh, ba ngan kit ma nga, ba ngan bah ryndang ma nga ïa ka tam ka duna, ka lait ka let u khun bynriew naduh mynta. Ngan long ma nga u ksiang bad u nongkrat lynti hapdeng jong phi ki nongbud nongthaw bad u bynriew, bad kum ka jutang kaba thymmai ba phi ki trai nongthaw phi ïateh bad u khun bynriew, phin shah ba ngan knieh lai sien lai wad bad ka pyrthei baroh kan shai kdar. Shaw, la ri sa shait ka dorbar haba la dep ka sait ka woh jong u syiar. U trai kynrad ruh u la mynjur ïa ka kñia ka jutang jong u, bad u tang shu knieh u syiar lai sien lai wad haduh mynta mynne ka pyrthei ka shai kdar.